Ka senior SCES Society jangka Balang Presbyterian Lumshyiap. Ka Balang kaway nakikanhon samla hapo laka Balang. Ka khot ngobha yapi baro siya ka nagajing syakri lingba ka niko online service. Nakaliang jongi kum ka society ni ay kublay youth Sunday yapi baro haka kerteng ka bat hiang tam ka kerteng ka badan bortam bat ka kerteng ka bom jung syajab ka jong try bat unang panem jongi u Jesus Christ. Tau blay unyo ban kirku yangi kat bangidang yaseng ya ka kerteng ka jong kenang bangin mat ya ka bor bat ya ka jingdon ka jong mensim baku u jong blay bat lingba jong kata nginong latlut ban syakri u lingba jong kanikapor ngini Duwai au blay bat ukpa u jongi u bahabneng sasisin yuan ya kaban pau hakmat jomekopa lingba ukun ba e u jongma u Jesus Christ kenrat babha ka buram ka jingero bat ki jingu nyai shamekopa namar ki kam ki babha ki bakrau ya ke ba ma malale yala ka jong society bat day lingba jong kata ko kenrat baka society kadang lak ban long kumni kumbakalong menta bat kenrat babha ngidas ngau keman namar kani kapor ko kenrat wat hapdeng jong ka jing khangla wat hapdeng ka jing bam yola namar uni uknyang jingpang ko kenrat yaki bangitip ya ukumutaw COVID-19 ko try ubalalong kalat ko kan ubalalong shisha ko try ka jing khanglat nakam da jongi kum gikon samla bangin yo ban le kemen ya gani katayo ko jongi rangi das ngau kemen ko kenrat namar kini kikor kibor kibalalong kalat jong jing kirku ko kenrat ya ka bangin yo ban ya seng ya ka kerteng ko joma bante ya ka duan jong jingiro ka duan ke jing aingu ka duan ke jing ngau ko jongi me batru ban yo ngau ya ka tien ka ba im bat ka ba shisha ko joma kenrat babha ngida Duwai bat ngida kerpat ya ka jing don ko joma ko try kat bangidang seng ya me ko try ngida Duwai bat ngida kerpat ya ka jelam ko joma ko try ya ka ba meman ya aswa ngida Duwai bat ngida kerpat ko kenrat bau mensema ba ko joma uni ban kilat lut ko kenrat hangi ko kenrat bat barok ki yo bynta ya ka ban syakri ling ba ko online service ko try kenang bagalong ka jing kerku ko kenrat nakam da jongi baro yarap badialam ko kenrat ya ki bynta baro ya ka bangingin pendap ling bajon jing syakri ni IT bat ngi syane ak jalam ke jama nabakini baro ngi pa na ka kerteng jong Jesus amen ngin peteng ya ka jing syakri ka jong yo blay ling bajon ka por da ka Jingrwai ka ban rius pa arpway na ka batmai bat lais pa kandai puar na ka bakamrim rius pa arpway na ka batmai bat lais pa kandai puar na ka bakamrim pada din blakut jong ni ka Jingrwai ngas ngobha ban kerpat yai masa johanan Wahlang binyarap ya kaban pinpuli ka tin ka jong blay bat ban bukti ho blay ha ka Jingrwai ngakwa ban long usipai hapo kalamali ngan kongus im yu Jisu utrai ubahakli ngan shim ka jingking atyar bala bandayanga bangan yo long shi arta usipai ubabha trai babha to shong bat nga gat barham kathuma andawai hakari jing shai ngan shong halakarta karham jurkat mamenta upaman upenjot kisumba meding jong u ki theo shanga batlot ngan king kasti ka jingeng ka white lam u mensim ka jing da kli bat shadam ka hok bat jing pen em
kat bakanang jurkat ma tulong kajakari kai bor yang abanyai ne banyeng ruklem daki di anda kut kajing lek kajing imru lawai ngan yo shang than chi jiu nam hari kajing suk jai trai babha tu shang bat nga gat barham gathuma andawai hakari jing shai ngan shong halakarta. Ashwa bingin let lang hublay ka Jingrwai ngan puli kat tu kat ni ki dekat nak khtin ka jong blay bingila Batskhem nak gospel jong Ioannis kal nong ka bakhat nyaw ka dekat ka bakhat saw hado ka bakhat pra kumjo rut nak sti jong Ioannis ka baningkong kal nong ka balai ka dekat ka baningkong ki khtin ki baong kumne ya kata ka khtin jong me ngang ala IT haki kata ka pyrthei te kala shuani ki na ba kimlong na ka jong ka pyrthei kumbanga ngamlong na ka jong ka pyrthei ngam Duwai bamen shimno eki na kata ka pyrthei hynrei bamen sumar eki na ubaman kimlong na ka jong ka pyrthei kumbanga ngamlong na ka jong ka pyrthei tepen kentang eki da ka jingshisha ka ktien jome ka long ka jingshisha kumba me lapha enga sha ka pyrthei kumta ngaru ngalapha eki sha ka pyrthei hakmi phi ka bakumno ka jingye utaw khpa ula ai hengi balakhot yangi ki khon ublei Bat kumta ngilong. Namar kani ken kata ka pyrthei kam ithu yangi naba kam shim la ithu yau. To blain kut khu ya jing puli na khten ga jong dunia let lang blai hau blai ka jing Duwai. Atrai blai kupa jongi Mebabhaboklang ya ingu emi atrai na kamta kani ka por kani ka lat me pli yangi bigin yok banya seng komni atrai limba jong kani ka online service jong ka Balang Presbyterian Lumshyiap kani ka youth Sunday. Nyangu try me nam ta ka jingdon kat jom ye ki por balet baro bamela smar mela yada ngi try binyok belong komne kumbangilong nyangu ime bame lodon kat bat ngi wat hapdeng ki jinge ki bangi kendo kumun taw slam try ke jinglen shop jong ka khlam atry ngi aingo ime bame penla ngi bin penlong ngi ka online service try Wahlang nyok banya seng hakamat hynrei ni Batskhem ba me man kerku ya kani ka jing penlong ya kani ka online service ni wan man kerpat me try snai tu nang don ringkat bat kini ki jing persang ki barit ling ba ki sarkar ki nong sumar ban ya le ting ban te lakam kani ka khlam try ban pensang ka jing saprang joka isnai tu don ringkat bat ki sarkar ki bor sinsar ki ba Habban ya shim gi Jingrwai man kapor kumno ban te lakam ya kani khlam hajo kapor ban ailat iki brio bikin yo ban beteng yang kamai kaji jaki isne tu kerku ya ki nong sensar bikin don ga jing start try la ka de kani ka jalla ga jongi la ne ha kiwi ki jalla India ne ka sarkar jong India bro khoi la ne wat kiwi ki ri jong pyrthei Isne tu ai ki nong sensar ki Nonggialam ki health department ki fair ki don try ka jing start ka jing I jingai ha ba ki shim ki Jingrwai ki be de ka ne isne tu don kat bat ki brio ki ba sha sitom ki ba ngat kala not try namar jong kani ka khlam bat ki daur ki ba mi namar jong kani ka lockdown bat ki jing try metep khamba me try ki jing jong ki bubon ki brio hynrei ni kerpat ba men Isne tu yarap try ki bakin yo ya ka jing iki baki don kam bakin tepru ba ka jing yarap kawan na me try isne tu yarap ingi ru kum ki khonistan bakin don ka mensiam ka jing sibun ka mensiam ka jing solam ban ai kat ka bangi la kat ka bangi ban pran kam ki sap ki phong bat ki jing don ki jongi bangin ailam ki ko try Ingkerpat me isne tu nang don kat bakan ka Balang ni Lumshyiap isne tu nang ku try ki jing
Persang berit rangi ban nang yai beteng ban pelong kini Jingiaseng limba ke online service ha YouTube. Selain itu kurkuru ya ke society ke senior society hang ni Lumshyiap. Ya ki jing persang ke jong ke society ban ya ki kam ki pair jong ka try. Selain itu nang kurku me try bikin long ki pasai so. Bat kin long ka jing kurku ki brio. Selain itu Dorin kat ru buat kini ki Jingiaseng jong ka ni ka youth week baka youth Sunday. Atrai se nyinget hamba me la kurku kini ki Jingiaseng bingila yo kini si bladam. But nyinget hamba kin long ka jing kurku ya barok ki bapet ki be asngo kini ki kubor. Selain itu dorin kat baka ni ka Jingiaseng ka bentaru tu kurku me atrai ki bentar barok nginyo ban pendam. Bakin long ka jing kurku ki basngam. But yangi lang barok hi atrai. Tu dorin kat Kyrpang bat u sakri jong me u ban saai ka khobor ka ni ka por tu pen khobor u try du man sim jong me bon la ban sam ya ka khobor ba me hi me man try preng jongi bakan long jing khu yi baro ki basam try but tu khu yi lang baro ling ba jong ni ka por don ka ba ni we pi we ba kan ka Jingiaseng barak sa baro ni pan ki ni baro teng jong Jisu amen. Ublay unyo ban kerku. Ya ka jing penpuli ya ka tin ka jongu. Ban ngidon ya ka jingit ka Batskhem. Ba ublay usngo usnga padu syashkor. Ya ka jing Kyrpang lingba jong ka jing Duwai. Ngilapoy siya kawipat ka bynta jong ka jing syakri ka jong iyo ublay. Kata kalong mungin siyo sngo ya ka tin ka jong ublay. Ngidon hapdeng jongi yai Reverend Posiville Mawlong. Naga district Nongpule, kabahap hapo Mawlong Presbyterian. Pastor, nakaliang jongi kum ka society, ngidap daga jingkman ka bakraw, ya ka jingdon ka jong pi lingba jong ni kapor, batru ya ka jinglong lakloy jong pi, ban ay ya ka tin ka jong blay, hapadeng jongi. Bat ka jingdwai jongi kum ka society kalong, bau blay undan ringkat hasanda jong pi. Bat ka kubor ya ka ba pipin ay. Kalau ka kubor ya ka ba blehi ulayo ban pensle. Bat ban penjanai ya ka. Bat lingba jogata. Kalau ka jing kerku na kam da jongi kam gikon samla jaga balang. Bat baro kiba ngap bat kiba syakskor ya ka jing shisha ka ketin ka jong blay. Tia shwa ya ka bangin sayo sngo ya ka ketin ka jong blay. Ngas ngo ba ban kon yai master Batskhem Nongsiej. Bayin ai ya ke Jingrwai ka Kyrpang ke jongi. Beraden belakut jong ni ke Jingrwai. I pastor in sashim ya la ka bynta. I'm only human. I'm just a man. Help me believe in what I can be and all that I am. Show me the stairway that I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Remember when
among men. Well, Jesus, you know, if you're looking below, that is worse now than then. Pushing and shoving, crowding my mind. So for my sake, Lord, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Well, yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Haga banikong ngapan pa ku jing sngungu hiublei ubala penla yang banyadan bentalang batpi ka senior SCES society ka Balang Presbyterian Lumshyiap naga benta ban sam yaga kubor naga kedinu belai hakani ka program Jingrwai yaga youth Sunday ka bamenta usnem kublai sibun Mr. President ya kajing pedang sngob ha jongpi nakabata kani ka program haka bangela bandon ringkat batpi lengba jong kani kasngi ngashim ru ya kani kalat ban ai kuble youth Sunday ya pi baro kidkhat jong ka SCES society nadu kini kitkam bat kid samla ke bi kentei bat shinrang Baro haka balang haka kerteng kaba bat kebadan bor tame utrai jongi u Jesus Christ ashimru ikini kalat ban ai kuble yapi kum ka balang nadu pastor in charge ki temen basan jeng ka balang ki long kimi ki long kapa jeng ka balang bat ki hap ki baret haka kerteng ke jong try bunopen embe ye jongi u Jesus Christ. Ngai kublei ro ya ki wei pat ki kon samla ki be ki parabange ki be ya pej basngap ya ke program online service jong ka senior SCES society jong ka Balang Presbyterian Lumshyiap ngai kublei pi baro haga kerteng ka jo tribe no pun embe ya jongi u Jesus Christ. Kajing kublai youth Sunday ya pi baro khat wat langim yo ya kalat kebabiang hakum kani kapor hakajing rakhe jongi namar kani ka khlam COVID-19 herengin Duwai bau belai ino yang ikum ki khon samla bangin nangla banaya syakri u hakipor baro kibanangwan dongin pendam syublai hakajing Duwai ablai bakpa jingi ukran ba beneng ni aingu yemi ko try lamba jong ni ka por kasngi ka bakhuat kasngi ka pagantang ka jong me bamela penla ayangi kom ka senior SCES society jong ka Balang Presbyterian Lumshyiap bandon hapo ka ying ka pagantang ka jong me ban day yagina ka duan jong ka jingmane pag jing shikri ka jong yeme nakapataban pla ya ka kerteng be bat ka badan bor ka jong me try nya angu ya me ka Jingialam ka jong me ila ka jong ka society lang ba kani ka sngiblai ka Kyrpang ya bakila yo ban pen kre ya kini program nakamata ban rakhe ya kini ka youth Sunday ka mata ka snam ko try bi angu ya me
ba me pli ye ki gani kalat kalenti nagabanta ban yo ban pen sngo ye ka kubor na kitin ka jong me ho try ban yoro ban pen kraw ye ka teng ka jong me leba ki Jingrwai try bingi Duwai sne ban yalam ho ilo jong ka society baro kumjui ka balang hi baro ka we try bila gani ka por shukri jong me yeng ban sam ye ka kubor ba em bat ko kodore hapdeng jong ilang baro ko try ye rap but I ban sim ko jome oni ai lai lo hapdeng jongi ka bor ko jom sim ko jome ka pen kenduru hak bangin ngap ye ka tin ko jong me try ya lam yengi pen kan tang no yengi ye ka por bar ko we nyai ti hame mangi pa ngi Duwai khot ki pat kine baro hakar tang jong Jesus Christ mentas ki bom skutro amen ni anyu e yo blai badai lama ka Jingialam bakum ka Jingiaseng samla hapo ka shatri jong ka khasi jantia Presbyterian Assembly ngiyo yakni galat ban rakhi yaka yursundi man lakasnam rengkat bat ki thib ki badai mensim baka Jingiaseng samla KHB Assembly kabu nagasnam shakasnam mentakasnam kathim jong ka yursundi baka Jingiaseng samla KHB Assembly kalabu kalong haga pyrthei hynrei jong ka pyrthei ya ka bala pensyong nongrim naga gospel ka jong Ioannis ka lenong ka bakhan nyew ka dikhot ka bakhat saw ki parabing bi haswa bangin ngap bat shashkor ya ka kubor naga kedin ka jong play hag naga por lengkot ngakwa ban ya lenti ya ka naga thim haga pyrthei hynrei jong ka pyrthei kani ka thim baka Jingiaseng samla KHB Assembly ka bu ka don naka ya ka jing shisha ka bakraw ka jing jongi ka de ka jing ka bau blai ula penjanai balabu bej bu renti bangin ngin shong ngin sa hagani ka pyrthei kamdai ka jing ka ba shu jaring khat bat ki ai baro ki ba hak pyrthei ngiayat ringkat namar ngemla banlaj naka de kumno pat ngin ong bang ngim long ki jong ka pyrthei ki ai baro ki jong ka pyrthei ki kut hak pyrthei hynrei yau briu habau blei ulabu hak pyrthei kani ka pyrthei kamlong ka yeng shong ni lani ka bakut ya ka jeng ubriu kadan ka wei pat ka jaka ka bau blei ula pen kre bat ka kalong habeneng ka yeng shong ni Filipi saw arpo ke thu ikata namar kata ngim long ki jong ka pyrthei hynrei ban poi shabeneng prabi kam long ka bangin surung lai luoj bara kalenti kaban le shabeneng day tang lengba dau Jesus Christ day tang lengba dau Jesus Christ amdan dakaway pat ha gospel Ioannis kalnang bakhat saw kadi khat ka bahan riu Jesus ong yakini kentir nga ubalong kata kalenti bat ka jing shisha bat ka jing imde amdan ubawan haukpa hynrei tang danga Rabi biit bangin yo rong shabneng kadon kam yangi bangin yo ya ka jing pen blei da Jesus Christ ban pediang yu hagat nur jongi ban kapat ru yangi nakajau mensim bakot na mensim bakot namar ki bakha nakado kilong do hynrei ki bakha nakajau mensim kalong mensim Ioannis lain riu lem na kapat yau briu la ban yoi ya kahima ublei Ioannis lai ka kubor bynta na kedin ke jong ublei bangin yo ban slok hakani ka por kalong bla pensyong nungrim kat kom na kesti pol shakinong rom ka lenong ka bakhan ar ka dikhat
kabaar. Kacitiu pol syekinong rom. Kalenong kabakat ar. Kadikot kabaar. Kikentien kibuang kumni. But do what pensriam ringkat yelade. But kanika pertei. Hynrei to pen keladurno yelade ken. Daka jing pentemai. Yaka jing mut jongpi. Kenang bab hin yo tip. Kabakumno kalong kamon jong blay. Kababha. Bat kabapen sengubha bat kabajanai de. Kapang pedeng kiparabi bi kabangdaban bu lang bajong kanika dekat kalong. Ki samla Kristan ka jing pen itu yalade. Ki samla Kristan ka jing pen itu yalade. Kabangilaban ong hakidin nong way. Their identification as the Christian youth. Ban itu don kam kajing pen itu. Kajing pen itu kadai kajing pen shisha. Kadairu kajing itu mano lani kae ue ngilang. Ban itu bangilong ki samla Kristan ngidon kam ya kajing pen itu. Ngidon kam ya kajing pen itu. Ki prabi ngakan mau ilade hagapor bangadang kena habangan don sinong. Habang yo i yo no ubreo ubadeng tai. Ya uta ni itu bangi ong baik bau dari pastor. Namar om juk hamdan badeng tai like tang pastor. Nama kata utai hak kata kapor jog jelong kena ajengi uladei way naka identity ban pen itu badai pastor. Here bangin pet ni isngi ki prabi kala per sibut ne utai umlong shu hakum kata kebenta ke bangi kenkor kammen shua namar barok-barok ini isngi ya deng tailut dai barok-barok hai ni isngi ngedeng tailut kemud kamla ban long ban ong ba utai udei u identity ban pen itu bangi dei ki pastor utai hak ni isngi ke benta ula kelalong kum ka fashion ki prabi nama kata ka jingkeli kalong ka ka identity bangin pen itu bangi dei ki Kristan lan ki samla Kristan ka identity ki prabi omdan da ka weipat ka identity ki bangin pen itu laitang u Jesu Christ ulang ka identity jongi kom ki kon samla Kristan kum ki bangin Rom kat lai ke nong kat kot ke kat sao ke ong yak ni kentien. To kopi ya u Jesu u ba utrai. To kopi ya u Jesu u ba utrai. Habang ila kop ya u Jesu kamut ba u Jesu u layo ban sen Charlotte hagajing im jongi. U apostol Paul u ong Galatia arpo. Lasak narpna yang alem badu Kris. Ben ban ngaem hynrei mangashu. Hynrei u Kris keng u im hanga. U Kris hanga Christ in me. Unong ruai shem ben sim u ruai. Ya Jingrwai basut nat bha ke bangju i ban ruai ki por barok. Wong ai jing bhabriu u Jesu an i hanga. Nang ta susu norwai shemsim kirwai ong tengan yaro junom do bat ngan syakri yameru komta ka pyrthei kan i ya u Jesu dangai kane kadai ka identity ka kom ki samla Kristan bat kom ki banget ngidei ban kop hakajeng im Kristan jongi ngidon haka pyrthei hynrei ngimlong naga jong kaperthei kamut kumno ki samla Kristan ki badon hakaperthei hynrei ki bompen yasriem ringkat yelde bat kane kaperthei hynrei ki pen keladur yelde daga jing pen thmai ya ka jingmut jongki daga tiep ya ka mon ko jong belai ban le ru ya ka
ka pyrthei kala ban kala ka juk kala ban kala hynrei u blei bat ka kedin jong u kam ju kala ka yai ne bom jukot tang ki do kha ki bayap tuit lang bat kawa lengkot hakni ka por ki parabing bi to nginya pet ya ki lightly ki bynta ki bakom ki samla Kristan ngire ban ben itu yeldi bang ngiemlong naka jong ka pyrthei ka bynta ka baningkong ki bang pet hakni ka por ka long kum ki samla Kristan ban ben itu yeldi haka shongka shongman ban ben itu haka shongka shongman parabnya bi ka shongka shongman kadai kabala penlong kabala bu bala Batskhem bala pen kentang dau belai na du ka por jong ka jing penlong ya ka pyrthei namar kata kala dei yangi ban nyau buram bat nyau kentang bha yaka dei bangin shule khiu jakai haka shongka shongman ka ktiru belai kong haka shiti ke Hebrew kalenong ke bakhat lai ke khot ke besau to ka jing shong kurem kan long ka badan buram hapadeng barok bat ka jing tia ka bom da bitingit nabaya ki ba auria bat ki ba kelim ublei un bishar ngiken mau prasmla bi ya usamla Joseph usamla waship tiang ya belai kumno haba udan hari Egypt ula pet yap bat ula laj na kitersim ka pop haga bagat tengah jong Potiville kala temu ban penjot ya ka jing long samla jong bat daga jing shania bagi shep tiang jong u Joseph hoblei ula pet no nagata ka pop jong ka jing kwa auria jong ka tengah jong Potiville bat ki prabin bi namar ka jing yash na ka jing shania jong u haublei hari no way ublei ula kentu nam yau samla Joseph hadu belapen long ya usim paro ban pla babha yau abawang ngila ban syam yau briu kat uni ubasyong mensim ublei hau kata kadai kaba ba paro u ithu yau samla Joseph haka hima kajongo Rabbi tang kata uparo ula thongru yau Joseph ban kimi yakari Egypt barok away komu prime minister ban long kamapo tang ya usim hapo kahima jongu gen syam ikani na ka kitab Genesis kalano ka basaw way kadekhat ka balai kundai hadu basaw pusan hari Egypt hynrei unong Egypt kom ki samla Kristan namar kata ni dei ban pen ya pher yelade haka jinga dei haka shongka shongman naki weipat ki bom tip ya ki jingi kai katkum ka keden ublei hynrei basngausi kaba ngiyo I hakini singi kalong babon ki samla Kristan kim nyokor bat khen kentang shu ya ka shongka shongman namar bon ki samla Kristan hakini singi kim la shu ban poi shugumrom ban pen kentang ya ka shongka shongman hakmat ublei lengba ka Balang bon ki miet Balang usketri Balang haba usyem ban pen bena ya ka jing pentep ki kon samla haba ki pentep shaka Balang uhaban ong sngosi ban pen bena ba uta lane kata kile hap samla no
Batka balang keladiban hap, batka balang keladiban bu yaki haka suspension. Bun ki samla ki jakno nakajing sikri beleiru dakani hakani ka bynta. Don ki bawan pai biang hadin kato kani puar. Hynrei don ru ki bajak sendon jar hakajing sikri belei. Ban pen itu yelade hakani kum ki samla krisan ka baningkong kalong. Bangidei ban shifting yau belei. Bangidei ban shifting yau belei. Kebaar. Bangidei ban pet yap. Naki tersim ka jingkwa brai jong kadok. Ban pet yap. Naki jingkwa brai jong kadok. Jong kejulong samla. Berkebalai. Habangi labiang karta. Bapila don ka jingadei samla. Do daya tu. Hai meipa. Hai mahe. Imadu. Pastor. Bagi teman masan jong ka balang. Ban pendap. Ya ka jing. Pen kentang. Haka jing kentu kurim. Kabadan buram. Hakmat. Kajong. Ublei. Kum ki kon samla ki be. Lada barok. Nyen shim ya ka sinjam. Ban poi haka buram. Haka jing kentang. Haka syong ka syong man. Ngaya ki pastor jengi. Kabalang. Kendap ki appointment. Jong ki. Nak benda ka jing pen ya thok. Kentu kurim. Ya ki kon samla. Jong kabalang. Ko ki kon samla ki be kabalang. Ken mau nama kata bagi dia bukti hau belai haka jing duwai bau belai hi unyalam ya pi haka jing adai haka syongka syongman bad bapin longru ban penito ya ka buram ka jong belai haka pyrthei lengba haka syongka syongman ka benta ka baar ban penito haka jinglong kentang, haka met, bat kemen sim. Ban penito, haka jinglong kentang, haka met, bat kemen sim. Ki perabi biye yubilei, haba utau ye ka dur jong ubriu, uong. Do ngine tau ya ubriu, haka dur jongi. Katkom ka jing seriem jong ngihi. Genesis yuwe arpun riu. Ngis ngau tu namar kata kani kadur kebamangi ngidon kadei kadur jong belai. Kadei kadur jong belai. Genesis siwe arpunyau. Bat kamensim kabaim hapo hangiru kadei ka jong belai. Ubala persat da kamensim kabaim ka jong uhi. Genesis arnyau. Nama kata upol uong hakashiti ke benengkong sekinang koren kelenong ban riu ke dekot ke arpo to pendon buram yau belai hakamet bat kamensim jong pi ki balong ki jong ublei to pendon buram yau belai hakamet bat kamensim jong pi ki balong ki jong ublei. Berasamlah be ngiken mau yau samla Daniel bat ki perlok jong u Shedrak u Meshak badu Abednego habaki don ha Babylon kem shemla tre ban pentinget yelade dak daki jingbam sim bad ka wan namar ki sngutu bakita ki jingbam sim kim long ki bakho bat kim long ki babet bandrung hakamet jongki kilapan tang da uri ban mam bat ka bandi kakdenu belai kia thuru bahadin sipau sungi habalatin jo yaki ki kham bhabriumaki ban yaki tak samla ki babam yaki tak jingbam sim ki don hababilon hynrei kim shimle yaka jingle kinong Babylon. Ha Babylon, Hynrei
kinong Babylon. Kom ki parabangit bi samla Krista ka pyrthei ka bangiem ka penkre shibun ki jingbam ki babang bat ki batiang bat ke syong hangi banjit kano ka jingbam ka babet bat kano ka bombet yangi bangin bam dan ko ka jing tu kana sipang wei somla ubana nong kendong tau somla ubana nong kendong baplie hapadeng ka jing duk ka jing kurdo ki kimi ki pa haba anda uladep ia ka jing puli umla asyu ban pedeng ia ka jing puli jing u ban wan sa silong uladei ban nyerap ia ki kimi ki pa ban keshan ia ka yeng sem but nam kata haba usa asyu nong kendong ju poi silong menuru ju poi silong menuru but kidan ki perlak ki jong u pade ki bala ya pule rengkat nda bagi na dep ki pule na shinong kilawan nan pule shilong but kini ki perlak pule ki bagi pule shilong nda bagi wan pa shinong ki ju sngew i bandai bani kendo ilo perlak bagi pule lang hasinong nagpor bagi dangret but hakoi ka por ja yu betep ki ong yu new perlak ba i basa hasinong uba ju smart bha ban le jingiaseng haki por baro habau don hasinong ki ong ya pi perlak ngene lam kaino ya pi silong pim kwa re ban le silong utau perlak pule bom ju tip ta silong ke balong kumno wang Belasut nat pi bangin yo kum takalat lano bat kila penbej ye katere kisngi bakin yawan sa silong but dep jayu ki prabi indala po sa silong liyawai indala hiyar nagali ka boss ngile shong lti bakham jingai ki lalap ka jingtingan but haba latingan ki le shaka restaurant banwat jingbam kilarung sika wei ke restoran banwat jingbam batang surung hama restoran wei na pedang kita ki perlu ki jangki ujajar sekendang ujajar sekendang bat hadin kato kene por wan mi hatakan mi beki syong ban up ki jingbam but enda haba uta unong tray jo di restoran ulawan ra ki jingbam yadaka bakila order gapala kalong bagata ka sha bagata ka baki ki order naglon ra hat kami uni usamla ula sngew lengo bol sngu pela habo yo i de jingbam bag jing lengo kalong bagata ka sha ka daitha kami tedam kum ka sha bo usha di ashnong ka daitha to perlok bo peli ubom jo poi silong ukli de perlok wang ka sha balik di tha kum ni balik kita tak kumni kena kisah. Beta ki perlak ki baju puas silong ki ongkum no. Yang MP kani kisah. Ka Kyrpang ka specialty yo. Ka sya ka Kyrpang hasilong kam ju kelut ong kita ki perlak. Mau tahu lok peli bom ju tep usngap na. Hadirin kita kena puar. Suabandi da kisah ia kata Suaban di kata utau perlak samla bapli balong ukon Kristan lisnong haba suaban bam jingbam jubam lam da Duwai bat nama kata ulong ide perlak do nginya Duwai shua bangin disha shua bangin bam gini jambam tong nginya Duwai shua dep jayu dak par hakko puta ka par kala dongak yak taki lok samla kibal thoban shet yanu samla ki ong perlak map kani kam dei kesha kani kadei kakiat hangta udah usamla Kriston uba emru belai ula kendet bat ula ong yaki balai pitmu ban penjot yang ada kani kalenti ngam tre kamet jonga kalau kabakut kabakantang kamlang kababet hibakum kani bakan rong hakamet jonga bat nam kata ula ino i kata wang chim di bapi amlian ngat dengan pandak kasya bat hangta uni uperlok ulalaj
Nagani ka tersim jingriam jong kini kilok dakani kalenti. But ndah bela debdi dadisha udah usomla klembentu diru yaki. But hila yalet mo halak jong ki kam jong ki parabengi bi don bon ki samla Kristan ki jongi hakini ki singi ki bamshem la sumar ko yakamet bat yakamen sim ki bamla syo ban pen itu yelade baki long ki kon samla Kristan ki bombet ban rong hakamet jongi ki rong hakamet jongi ki bom ko ki bombet ki balang tang ki nong penjot pen ban ki yashim bynta yaki tang ban pen sngoba bat pen hon yaladi rabenge bi kamet ka jongi ka deiru ka bala thau itenat bha dau blei haka jing bet bat renti bha hynrei dan pedang jengi kisamla ki bom hon ya kata ka bau blei ula de thau bai thau renti bha haka baki kwa ban pen wandur ya kena met ka jongi ya ka met ka jongki da ladehi daki baki lek kim nopita ki judro da kidur lane shondak hakamet kapat jongki kebangi ong hakini kisingi kitatu kibalang persya ya kali hikai kakdin ublei kita boleh betekos kalau nak bekat kendai kedekot kebaru pra yetu yikata ki prabing bi nama kata ngide basu tu bani ka met ke jongi ngide ka mensim ke jongi kalong ka jong ublei ambet horket hodan bangin pen jaklia lane bangin pen thobria yaka yo kalong ke kacing pen bitar yo play kacing pen bitar yo play kaciti upol ke benikong sikinang kerin kalanong ke baar ke dikot ke bakan riu dikot ke bakan nyeu kamaham yangi kumni pi pemtep bapilong ka yingshong ublei bat ba mensim ublei ushong sa hapo jongpi de lada unoru upenjot ya kata ka yingshong ublei yau taken ublei un sapenjot namar ka yingshong ublei kalong kabakhoy kabalong mapikeng to ngin sumar khot yele de ko ki samla bi ka met ka mesim jongi bangin la ban penitu yele di kom ki samla Kristan kabakado ban penitu yele de kom ki samla Kristan ki prabnge bi kedon kam yangi kalong ka jinget ka ban pen itu haga jinget ko jengi haulei ka jinget kalong kajing ai ba koridor ublei yangi kajing ai ba koridor ublei yangi ar Petrus kelenang benikong khot benikong ko oi kata namar kata kajinget kalong kata kabapen snubha yau play kabapen subha yau play Hebrew katwe nreo kajinget kalong kata ka jing Sawkmie yaki ki bangi kermen kata ka jing tenju yaki ru ki bom yoi Hebrew katwe ka jinget ka deiru ka nongrem ka tenrai haka jing Kristan jongi bangi nget balapen yangi da ublei Ephesus ar klenong kot kebesan kakdin jong ublei ka ong ka shiti ka ar koren ka lenong ka khat lai ka kot kebesan pol ukli yakinong koren uong yet yaladehi to yit pi lapi long ne em haga jinget yalade hi to yit pi lapi long ne em
ha ka jinget. Ka jing sekri belai, ka jing le nyam le rekom, bat ka jing tre shitom jongi hapo jong ka balang. Kam mentoi ruem, lada klam ka jinget. Namar ka tau polu ong. Ngiyaj da ka jinget, om da ka jing yoi. Ngiyaj da ka jinget, om da ka jing yoi. Ar koren san nyeo. Kakti nu belai kahikai lu. Balapen yangi daka jinget. Daka jinget. Lapen ksan yangi. Badaka jinget. Lapen kia yangi. Katkum ka jinget ru. Ngin yo pediang. Now try. Ki ai barokin jalong. Katkum ka jinget jongi. Klam ka jinget. Ngiduno. Ya ki ai ki bau belai ulale nak benta jongi bat kelam ka jinget dal lele ngen nomla ban pen sungubha yau belai Hebrew katwe hynrei ka jing bom nget jongi kon Israel yau belai keba pelong yaki bagi hak baniat hadu sau posnem nari Egypt syarikanan bat bon ru naki kem syam lapoi bandrong syakanan hak bau boleh la penjat no yaki namar ka jingbom nge jongki hari kelau ka bible kong utrai haba ula pelaj yau paitlang jeng nari Egypt hadin kata ula penjat no khot ya kita ki bom syam langit kajiti juda kedekot kebesan kaong ye kata ublei pen watang uweru nakita kiba atatin bat kibom nge yau balai kapop jong ka jing bom nge kapen ki bitar yau blei ki prabi balai kapen ki bitar yau blei kini kapop jong ka jing bom nge kaben kong kalong namar ladang ngim nge hau blei ngi penlong yau blei ubalam ler ngi penlong yau blei ubalam ler shiti benikong Ioannis san kelenong dekat ke sipau syam kata kalong ka bomla yau blei balam ler yaki kaba ulakren bat kaba ulakular prabi Hebrew hynrei khatpra yatu kata bat kebaar bapen kibitar yu blei no kejibom nget kalong namar ladang ngim nget ngilong kibaken taj no ya kabor kaktin jong ya kaba ula kren hangi Hebrew saw klenong kat kebaar bat kebalai ladang ngim nget kapen pau bangi kentaj bandon ka jingedai keba badu blei Hebrew kadwe lenong at kot bandreo ongi kata bo ki para bangij be nam kata to ngin yit yala de langi long ne haga jinget ni long ne haga jinget bat ka jinget ka bangidon hato kala long ne ka ba pen sngau bha yau belai kala long ne ka ba belai syam sngau bha barato ki bom sempat langit ki itu ne yangi bangilong ki balangit kom ki samla Krista kabama yo bangi silong tang ki ba sule menle bangit kat ba kodonut bat ka mensim jong ipat kam don ka jinget bat ka jing senek Batskhem hau belai habakum kata to tip ki prabi ba belai usi padu bitaru to sumar namar kata yo kumno re kumno kandon hano re hano napi kado nut basniu ka jing bom nget ha kaban pai din no na ublei baem Hebrew lai khatar kaong ye kata ka jinget kalong kum ubatri lada utlat amdei ban ino no lene bret no yu
hynrei day ban pen klan biang ya u ban recharge ma kum bang recharge iki mobile ki jangi day ban recharge kum taru ki prabang bi ladang is ngau tu baka jinget ka jongi ka telat bat ka terkhang ka badan kam yangi kalong dem hagajing duai dem hagajing duai bau belai un aibor pat yangi un pen klan pat ya ka jinget jongi ki prabang bi ban pen kot leng ba kani ka kubor ka bangile os ngeu ka khot yanga bat ka khot ya pi barok ki para samla ki bi bangin pai shela ka jong ka jeng marwei bat ban kili hato kum u lane ka samla kristan ngalala bat ngan la ne em ban long ka sakhi ban pen i shek pyrthei ye ka brom jong belai haka jinga dei haka shong kha shong man ba hato kamet bat kemen sim jonga kalong ne em ka jaka ba men sim ba khu ublei uju ban shong bat ka jing em jonga kalong ne em ka jing ubi ukres kalong ne em ka jing ubi ukres bat ka balai hato kum u ni ka samla kristan ngadon ne em ya ka jinget ba ka jing shania ka Batskhem ublei hato ka jinget jonga kalong ni em ka pen ngau bha yau bele ladadon ya kini barok haka jing em go jongi nganong long balaker khu ya ka kerteng utrai long balaker khu ya ka kerteng utrai but ladangi ngau thu ba kini kiai barok kem pat long ki ba janai haka jing em jongi kajing khot yangi kalong to ngien pen keladur no iladi da kajing pen thamai yaki jing mot jongi da ba IT thamai how try jisu namar lada we ru badan how kres ulang ujing tau batmai yai ru ki baram kiladu no hakmi yai bara kila jalong kibat mai ar koren san lenong khanyo kadikhat kum ki prasam lagi ba ngeni yai duwai ho blai ba un yarap bat un penla yangi daka bor ka jingklan jong u ba kum ki samla kristan ngen la ban pen itu yalade shaga pyrthei leba ka shong kha shong man daga bariku ila ka met bat ka mesim naga buram jong belai bat un penla ru yangi bandon ka jinget hau daga basyan ya askham bat daga ba IT lot ila de ha utrai jisu bat daga ba khmi tang shauhi hakipor baro ubalong unong penlong bat unong penjanai ya ka jinget jongi mapi ken pilong kata kasiti ya kabala tho ha ki donot ya kabala itu bat pule da ki breu bara ki ba pau shenna ba pilong kasiti ukres ya kabala tho da kasia hynrei da mensim ublei ubaim haki mau lengkiniap hynrei haki do lengkiniap ka do nut ken ar koren lai ar lai ka kren yangi yekata do ai bau blei un kerku yang hilang baro ki kon samlag bi ie po ka balang un kerku yang hilang baro ki balas ngap bar skor yang ne kubor kebangile osngau hagai por bagadolo ka kubor ban thau thamai yanga bading hilang bagade ka jingra khe ka jongi ka yut sonde kan long haga bangin don ye ka ji kot badu belai haga jilong samla ka jongi bangin long ki khon samla ki bandon
ya ka identity ba u Jesus Christ u long haka je mu jangi ban ngin long ki khon samla ki ba pen sngo bha yo blai ban ngin long ki khon samla ban pen itu yela di shek pyrthei bang ilong ki khon samla Kristan to blai jong jing suk un ker khu yang ilang barok nam da ka brom jong hi amen. Ngilapoi siya ka bynta ya ka ban sayo ban penwai no ya ka jing syakri ka jong iyo blay lingba jong ka nikapor. Sa sisin ngimla klam da aingu bat klam da sngongu bat ru klam da kertyang din ya ka jing donrikat bat ya ka jialam ka jong blay. Nadu bangiyo ban Sdang ya ka youth week kat hadu ka nikapor ya ka bangin sayo ya ka ban penkut ya ka youth Sunday jong news nem arajar arpo. Ngidon ya ka jingit ka Batskhem. Bau blay usyam sngoba. Ya ki bynta ki bedei bat gijing syakri ya u. Bakin long. Yak bakin long kum kijing eubi. Kiban kiu sat hakamat ka ket kijing isnei ki jong blay. Bat bau blay hi un penhap. Ya ka jing kerku. Nakam da kita baro kibayo bynta. Lingba jong kanikatayo lekmen jongi kum kisamla. Sa sisin nga ay kublay nakam day pastor. Ibala ay hapdeng jongi yakaktin ka jong blay. Ngi haka pyrthei hynrei ngimlong ki jong ka pyrthei. Ngi syong ngi sa haka anda kikam kikti ya kabangingile kalong nakam da kam kajong try badu nong penem jengi u Jesus Christ I pastor ila penken mau yangi bangim dei banye penseryem yaladi bad kani ka pyrthei u blay un kerku I pastor da kabau ai ya kamet kabakot kabakya da kabau ai ya ka jing start bat ka jing syampang. Bapindang la ya ka ban yetrai ya ka kam ka jong trai. Bat ru bapindang la ban pendap ya ka jing temu jong pi. Nak ka ban da gabram bat ka kerteng ka jong trai bat unang penem jengi u Jesus Christ. Sa sisin nga ai kublay ru ya baro ki bala pendap ya ki bynta ki jong ki. Nadu ibayalam Jingrwai. Iba tem ya ke Jingtem, iba pulis Sdang bat Duwai, iba ai ya ke Jingrwai kapa Kyrpang ka jong I. Ublay unyo ban kerkuru na kabanta jong pi. Bapindang la ya ke ban syakri ya u. Bat ru bapindang la ban pendon kam hok, ya ke sap bat ke talen, ya ke bau blay ai na kabanta jong pi. Ngin penwai ya kejing syakri kejing iyo blay lingba joni kapor da kejing ruai ka ban rius pa arpulai na batmai bat sans pa kendai na gaberim rius pa arpulai na batmai bat sans pa kendai na gaberim baradin blakut jong ni kejing ruai ngas ngobha ban kerpat sa sisin yai pastor ibla ai ya kaktin kejong blay pedeng jongi bin ngobha ya ban pelat yangi da kejing kerku bat penwai. Tu yang samla utra yang iu khot ngeu pha yang no menta tu nget kak tin jong u tu ki pen bna ka khu bor jing pen Mebabhaboklang la de ai lot ban len na mar u Jesu syaprang tungin nang yan ka kam utra jongi ngin mi ban ya trai syaprang tungin nang yan ma jong u ban pen yar ha pyrthei long slur wat shep ting putra u dan hajan kum shi
jing pun jat ngin sham bat uji sungin snaus cam yang ngin un ai bor ha jing klot un kershan kajing perta bajur kawan nari bajngai penkloy menta ka gospel ban yala kijat benriu kidang aban yo kajing shai ki kun jing jenjar baro to yang ban yara Syaprang dongin nan ya Gakam utra jongi Gen mi ban ya trai syaprang dongin nan ya Hima jong uban penyar ha pyrthei Long slur wat shepting butrai udon hajan Gom shipai babhangin turngin kenran Lajing pun jat ngin sham Bat uji sungin snaus cam Yangi un ai bor hajing klot un kershan Kinong yat wir Baro belajar nasem utrai na jing jot bla Hap yang iban penpai Yang jot menta Ka hukum jong uban pendep Ka bai nongin yo anda jing trai ka lawai Syaprang tongin nang yan Kakam utra jongi Ngin mi ban ya trai syaprang tongin nang yan Hima jong uban penyar ha pyrthei Long slur wat shepting butrai udan hajan Gom shipai babhangin turngin kenran Lajing bun jat ngin sham Bat uji sungin snaus cam Yangi un ai bor hajing klot un kershan Dongin ya waino. Barga waino au belai. Lembaga ni kajing syekri, bakajing mane yangi kajong yeme. To isnei ban pelat yangi. Dagajar ku ki bapa ki jomeken. Ki balong lembaga kajing ba jong belai padam cukat. Jing jing suspa abu try ban open MB ya jing Jesus Christ. Lemur kajing slok beri. Bagaimana dengan kebaya syong salam ban ngiru men sem bakoi. Kinai kebalang kawai kabor. Kebalang kawai belai. Dalam ringkat bat lagi jong kasih society hang ni kebalang. Oh ringkat bagi way pat. Ki perakur samla bat ki perapnya bej bara. Hageleng keri ke pyrthei. Syekri kerteng ke jome na du mata. Sadu kita ki bom cukutru. Amen.